Halor ka jing sha penthut jong ki kali kut pnyang na ka por shakapor na kalyang ka North East Petroleum Max Door Union kala pha ka city shaw minister jong ka Food Civil Supply and Consumers Affairs jong ka jala Meghalaya de halor ka jing bitar jong ka ne ka seng ha ka jing sha penthut bat ka jing sha le don bor jong ki ha ki pulit ka jala ya ka jing sha kem jong ki kali kit pnyang petrol ha shilenter ka Surok National Highway 6 ha ka ne ka city na kalyang ka seng kala pen pau ki jing Bakan pensangi no penpoi ke pnyang petrol bat diesel hapok ke jela Meghalaya na do ka arpuk dai turik unaiwing arajar arpulai tat hadu bana kalyang ka sorkar kampat la penbej iken rum kenram kabakila penpau hapok ka ne ka city kinong nya kali kit pnyang kila penpau ki jing hapok ka te ka city bana do ka arpu sau turik unaiwing ki pulit kila penthut ki duk hot ka union ki badai kinong nya kali kila sha kenno ki rukom ba pher na do ka jaka khat pramer Ribhoi district bat kilaya thu ro baha arpu armer kat ba kidang peniang ki kali hapo ki dhaba kat ba kidang ya bam ki pulit kilawan ban kem no ya ki bat kila shapan hap ki kendon ba pher kumtana kalyang kinong nya kali kit pnyang kila pen pau ki jing ting bat ki jing ngau smith ban wan kiu sha ka jala Meghalaya kumta kila rai ban pen sange no ban pen poi pnyang sha ka ne ka jala kumban supen kan mau bana kalyang ki pulit ka jala hak arpen riu tarik unaiwing kila pentip ba kila yo ban kem khat saungut ki briu ki bakan thup ya wei badang khat pras nem karta na ka wei ka jaka hapo Ribhoi district halor ba ka don ka jing kenno ba ki don kti ban ditu ki pnyang ki bala depan khle kin supply shaki wei pat ki jaka ha ki dor ka batan ka jing kem ki te ki briu ka de halor ka jing kenno kila yo jing tip halor ka jing jur ki kam tu bat ka jing khle pnyang hasilan ter ka Surok National Highway ha ka jing lek kenra ki pulit kila lap ya bunteli ki tiar ki top bat bunteli ha ka ban penlangi ki pnyang ki bakela seitu na ki trok kit pnyang